Ka long ka jingjia ba sngewsih bad khlem poi pyrkhat ïa ka longïing jong Bah O Binong, uba dei u rangbah shnong jong shnong Nongangang, Marngar, Ri Bhoi District, haba ka ding kaba klang bha ka la ïoh bam shngiam ïa ka ïing jong u, kumjuh ïa ki tiar ki tar kiba don ha katei ka ïing, kiba kynthup naduh ki kba, ki tiar thier ksai, ki kot ki sla bad kiwei kiwei. Katei ka jingjia ka la jia ha ka miet jong ka 4 tarik Jymmang 2023, kumba ka por 10 shiteng eiei. Hynrei ym shym la don pat kano kano ka jingjia ba sngewsih ïa ki mynsiem briew. U Bah Binong u la ïathuh ba ka jingpluh ding ka dei namar ka jingklet ban pynlip ïa u mombati uba la thang ha ka por ba lip light. Te kaei kaba la jia mynnin ka long ka jingsngewsih kthang haduh katta katta ngim nang shuh ban batai. Shu antad katkum ba lap paidbah long 11 shiteng ei ngi lap, tang ba ïoh lehse ka la sdang lypa naduh 11 duna ei kumto. Ka daw ba thikna te ngim lah shuh ban batai namar ba long ha katu ka kamra long ka light ruh kam don. Artat ba long ki wan sim jaiñ i mei bad i pa ruh. Ïoh lehse na ka daw ba ki careless ba thang mombati ruh nga sngew. Nga sngew kumta hi. Hooid, ha katu kawei ka kamra ki don, tang ba ka kamra ba pluh nyngkong kim pat don briew. Oh, nga don ha la ka kamra. Ni ka jingduhnong ka long kaba la tam kumba 5 lak ei te la don. Na ka daw ba kawei ka kamra la duh khait lut kat kiba jingdon jingem. Bad sa kawei ruh kat ki kuba kiba la don ruh mar shiteng ki la dep ing. Te shu antad 5 lak ei te la poi. Ka main te long ki kot ki sla jong i mei pa, kat ki document jong ki ki la ing lut, tang kawei ruh ngim don shuh. Nga kyrpad ïa ka sorkar jylla bad ïa ka sorkar Meghalaya, ïa u khamtam u Mayralborn bad u Balajied Rani bad ïa ka Block Development Officer hi ruh katba lah ban ïarap ei ïa ka longïing jong ngi khnang ban ngi lah ban tei biang sa shisien. Kata hi ka jingkyrpad na ka liang jong nga kum u trai ïing bad kum u rangbah shnong hi ruh. Ïoh lehse kane ka jingjia ruh na ka daw ba ka lip light hi ruh namar ha por ba ki ïa donkam ka light ruh ka lip por sa ki por. Te ha kata ka por i mei bad i pa ruh ki la rung sha kamra ban wad tiar. Te ki thang noh da ka mombati. Artat ruh ki la kyrkieh noh ban leit sha ka jaka ba ïap ruh ban leit pynsngaiñ. Te imat ki la klet hi ruh ban pynlip ïa ka mombati ruh. Ïoh lehse dei na kata ka daw hi ruh ba jia kumne.